Kajingkam jangki katu kat ningot ki khasi hatan kaput bagi latau ya kawi keseng kebelatip kum ke United Khasi People Organisation UKPO kala pelong ya kesenjuk kirang basnong hakaput ban persyajur haluar kane la ban kedau wakate ke kenhun United Khasi People Organisation latau ya ka hakat pratarik ujlio arhajar arwar na kaliang kesenjuk kirang basnong bordar area right nong tung kat kum uba bisotun presiden ulakantho ba ki khat prasnong hakaput kim dan benta lane kim dan jing tebi eru halor ka jing thau ya kate kenhun UKPO balada dan kanu ka jing keno ba ki don na kaliang kesenjuk kam ban se ban shim da kanu ka rai persya iki au presiden chung ka senjuk rong ba snong kanika bordar area ka inisiatif apa kanika right nong tung bordar area ka bahap kanika blok 2 ko pelaju khot ya ka ngadon ban pensai kum ni ha kanika por hadin bangila dep ban syong ya ka meeting chung ka senjuk menta nilai keren bahaya kanika phang namar ka chingmi chung ka kenhun kepala tip ya ka kum ka United Khasi People Association karena kalian sungi ka sejung ilaya taini ngilaya ai chungmut ban ngilaya tai ba lor kanika phang namar ba wei na ki advisor chung ka tukasang ulah keren sai ka tukatin ba lakam ya kini kisnong baro ki bron hapo kanika disputed area ka ba khamtam kanika ba ham hapo kini ki khat ratli kisnong ka boong ba ka tuka meeting ka bla pelong ha ka tuka khap tarik chung panai chon ka ba kisnong baro na do na sabuda chatalong ki uang badan uang untri bana baro kisnong ya ke cingkua chung ki khasi ki bron hapo karbi anglong kidai ban le na ka banta ka cing sungu chung ki ta ban ong pat ba na ka liang chung ki rong ba snong ngim siam don kanu kuno ka cing tip ban ngim ye don kti bar ka tu ka kunhun ban ngi sung thuru ba ka tu ka kunhun ka dai he ka cing le na ka banta chung ki tu ki group ki ba kwa ban ya chuan lang na ka banta ka ni ka election chung ka karbi along atau musil na kalian sung ni kirong ba snong ya keren sani bahaba ngim dai ban penmi ya kanu kuno ka ya kanu kuno ka seng lane ka kenhun ka ban long persya kisian na ya ka rai chung kini khatli kisnong ki bron hapo kani ka disputed area tingi kwa ada ka rai chung kirong ba snong hi baro namar ba habangi pej bah ka tu ka por ka bagi keren ai ke chung pensai bala pom ya kanika krum kila ai ke ya ke keteng chung ke snong na kalian chung ke ba snong baro hi ngim ya don bentah po chung ke tu tengi ni sungo bodong si kentin ni penrem ya ke tu ke cingkam ba kita kisnong ki don lut po chung ke tu ka grup na kalian sungi ka senchuk rong ba snong hi ngi sim ban ong ba hinu ki breu ki ba kam bat ki boong ba kadon ka laka chung ka kenhun na ka bantakan ni ka disputed area na kalian sungi ki rang ba snong in hapsim ya ka kinja action na ka banta chung ki chaka hapo kini ki khapra tali ki snong ka bahab hapo disputed area ni da karpat ya ki bakin sungu haban pentip lem ya ki nong yalam snong ki rang ba snong ki soldar snong bat ya hamtam ya ki no sensar chung ka rai he bro ko kim dei ban sukam ya ladi baki la pom ya kata-kata ke grup lem da tip pat ki rong ba snong namar ka pensniu pat ya kanika imlang salang ka bodon ka bukum kanika ceka tanakil yang sungang sudon sai tang ini i kentin i balangkong singkartam na ka banta chung pai banu snong baro tong ini sim ban ya long ka wei ha ka im ka yap ha ka bah ka mien na ka banta ka khndo ko siam bat khamtam suwa bak kini ki ar liang sokar kin simbat penbaju put usam tong ini along tiba ki breu ke tibreu tible ki belong sitali bat bagi yo ai ka hok na ka menta ka lawe ki kun ki chungi tang kini kentin ke ba ngkot boleh sibul